Ki khubor ka Batesi TV la wanrah sha phi da ka Orange Nissan Lumsohphoh near Fire Brigade Shillong. Shisngi hadien ba ki paidbah jong ka East Jaintia Hills District ki la ïa mih paidbah ban pyrshah ïa ka jingdon jong ki coke factory ha elaka Sutnga, na ka liang jong ki nongïalam ka Environmental Coordination Committee, ha ka 14 tarik u bnai Nailur 2021, ki la leit ban ïakynduh ïa u Myntri Rangbah jong ka jylla u Conrad Sangma, ban dawa ba ka sorkar jylla ka dei ban phah khang lut ïa baroh ki karkhana saiñ dewïong ne ki coke factory kiba don hapoh u pud u sam jong ka elaka Sutnga, namar ba ka tdem kaba mih na ka jingsaiñ ïa u dewïong ka la ktah haduh katta katta ïa ka koit ka khiah jong ki shnong kiba don hapoh ka elaka Sutnga jong ka East Jaintia Hills District. Haba ïakren bad ki lad pathai khubor hadien ka jingïakynduh ïa u Myntri Rangbah, u Chairman jong ka Environmental Coordination Committee, u Bah D.H. Malang, u la ïathuh ba u Myntri Rangbah u la kular ba un sa phah tohkit hashwa ba ka sorkar kan shim ïa ka rai na ka bynta ban phah khang khyrdep ïa ki coke factory ki bym don ïa ki kot ki sla kiba biang. Hadien ba ngi la mih na ka kamra treikam jong u Chief Minister ba don burom jong ngi, ngi la ai ruh ïa ka memorandum na ka bynta ki jingeh kiba ngi mad hapoh jong elaka jong ngi. Bad mynnin ngi la ïohi ïa ka rally, a big rally hapoh jong ka East Jaintia hi baroh kawei. Bad na kane ka rally ngi wanrah ïa ka sur jong u paidbah ha khmat jong u Chief Minister. Bad hadien ba u Chief Minister pat ngi la ïathuh ïa u Chief Minister, ngi la ïohi ruh ïa ka jingkren jong u Chief Minister. U kren tang shaphang shi ïa kita kiba ki don ki kot ki sla. Hynrei ka sur ka jong u paidbah pat ki kwah ban pynduh noh ïa baroh kine kiba ki coke factory kiba don hapoh jong ka elaka ka jong ngi. Bad kata ka dei kaba ngi ïathuh ïa u Chief Minister. Hynrei u Chief Minister pat u ong, na ka bynta jong kine kiwei kiwei pat ba 34 tylli, ngi lah ïa ka ban pynduh pyndam ïa ki lashai lashisngi. Hynrei u ong pat ka jingeh jong ka sorkar pat ka dei na ka bynta kine ki 10 tylli kiba la ïoh ïa ka CTO. Hynrei na ka liang jong ngi kum ka sur jong u paidbah jong elaka Sutnga, ngi ong ba na ka bynta jong kine ruh, namar kajuh ka tdem ki pynmih. Ba kine ki 34 ruh kajuh ka tdem ki pynmih. Kine ki 10 tylli ruh kajuh ka tdem ki pynmih. Ïa kaba ki paidbah ki ïa mad ïa kane ka tdem. Bad dei kata ka daw ngi ong ïa u Chief Minister, ai ïa ngi ka assurance ba ngin ïathuh sha u paidbah na ka bynta jong kine baroh, ïa ka ban leh ïa ki, ïa ban leh kyrkieh. Namar ba ngi donkam ïa ka lyer kaba khuid. Bad u Chief Minister pat u ong pat ïa ngi na ka bynta kine ngi don ka jingeh. Namar te ma ngi ka government kaba ai ïa ki, ïa kita ki kot ki sla, ïa kaba kin shna. Te u ong pat, u jubab ïa ngi ka long, ba sngewtynnat ka long, un sa phah ïa ki bri ki jong u ban leit khmih sha kine ki jaka, lane kine ki 10 tylli kiba ki la dep ban shna bad kiba ki la than. Bad kaei kaba ngi ong ïa u Chief Minister ba kine ki 10 tylli ruh ki la pynkheiñ lypa ïa ka aiñ, namar ba ka jingjngai jong ka shnong bad kata ka jaka ba ki buh ïa kita ki factory ka long tang ba 55, tang 100 meter. Lada phin peit ha ka jingkren jong u Chief Minister u Bah James Sangma, u ong kumba 2 kilometer dei ban ïa jngai na kawei kawei ka shnong. Hynrei 50 meter bad tang 15 kjat ngi lah ban ong ban ïa ka la poi kata ka jaka kaba ki shna ïa ki coke factory. Bad dei kata ka nongrim kaba ngi ong kum ka sur jong ka elaka ïa ka sorkar kan sngewbha ban khang lut lane ïa ka lah ban leh na kano kano ka rukom, tang ba ngim kwah ban ïohi ïa kum kine ki jait khap hapoh jong ka elaka. Ïa ka government lyngba jong u Deputy Commissioner. Bad kata ka san sngi, lada ka sorkar kam leh, u paidbah mynnin ka ngi mih kumba da ki katto hajar ngi mih, ngi lah ban ong 5, 6, 10 hajar ngi ïa mih mynnin. Hynrei kiba bun kim pat ïa mih, ki dang ap ïa ka rai jong ka sorkar. Bad ka sur ka jong u paidbah mynta, lada ka sorkar kam leh ei ei na ka bynta jong kine, ngi kum ki nongïalam ngin ym tip. Ka shong ha ka jingbah khlieh jong ka sorkar, ngi ngin ym bah khlieh shuh. Te ngi tip ba u paidbah un sa leh ei ei na ka bynta kine ki coke factory. Ban leit khang hi, eh? Ban leit khang hi. Ban leit khang noh, ka sorkar ka. ba lada ka sorkar kam shim action, ka mut ka sur jong paidbah ka leit hangne hi ïa kine ki factory. Namar ki ruh ki don ki jong ki khun ki kti re. Ki don ki khun ki kti ha ki ïing ki sem ki jong ki. Ba ki don ruh ïa kiba ha ïing ha sem ki jong ki, kine ruh ki mad ki jong ki re. Ba dei mynta ka daw te ngi ong ba kaei kaba ngi leh, ngi leh salensar. Ba kine ki trai kim dei de ki briew kiba duk. Ki dei ki briew kiba riewspah. Ki don la ki jong ki ïing ki sem ki jong ki, kiba shane sha Shillong ne shawei. Hynrei na ka bynta jong ki kam lei lei. Hynrei kaba ktah ka long na ka bynta jong ki paidbah kiba don hapoh jong ka elaka. Ha ka jinglong shisur shidur jong ki rangbah, jong ki waheh shnong ki jong ngi, ki sign ïa kine ki NOC. Kata ka dei ka jinglong shisur shidur jong ngi kum ki nongkyndong. Bad halor jong kata, mynmiet kine ki rangbah shnong ba ki la kular ruh ha khmat jong ka sur jong paidbah ba kin withdraw noh ïa ki NOC kiba ki la ai sha kine kiba shna ïa kine ki factory. Ba kata ka dei ba kine ki waheh shnong ruh ki la kular ba kin weng lut ïa ki NOC. Bad kata ka jingweng ka jong ki ka long ha kaba nyngkong kim sngewthuh, hynrei mynta pat ki ïohi ka jingsniew, bad na kata ka daw kin weng lut, ïa lei kin withdraw lut ïa kine ki NOC kiba ki la. Mynta ka sngi ngi wan ban ïakynduh ïa u CEM ban wanrah ïa ka sur jong u paidbah ka elaka jong ngi bad ka East Jaintia hi baroh kawei. Kaba ngin ym pdiang, ngi kum ki paidbah ngin ym pdiang ïa ki CTO, ki CTE kiba ka sorkar ka la ai. Namar ba ngi kwah ban pynduh noh ïa baroh ki coke factories. Kaba ar, lada ki don ki coke, lada ki don ki kot ki sla, ka jingkoit ka jingkhiah ka ktah ïa ngi dei ban don halor jong kine ki kam jong ka aiñ. Te tang kine hi ngi kwah ban ïa kren namar ba ngi la mih na u CEM, na u CEM u la kular ruh ban khang noh shisyndon ïa kine ki coke kiba long be-aiñ. Bad ruh ki la kular hi ba lashai lashisngi kin sa leit ban check ïa kito kiba don, kiba la biang ïa ki kot ki sla ruh, lada don ki, lada ka jingbuh ïa ki coke kim don kita ki kyndon ki aiñ, kin sa khang noh ïa kito ruh. Ka jingong jong u CEM. Ïa kito kiba 31, 32 tylli kin sa khang noh lashai lashisngi. Te ïa kito kiba don, kiba la biang ki kot ki sla ruh 10 tylli, ïa kito ruh kin sa khang noh lada ki pynkheiñ ïa ki aiñ ki kyndon jong ka sorkar. Ka jingai ïa ki single window, la dep declare ki single window 48 tylli. Mo, te mynta pat ki don, oh, ki don 48 baroh mo. Te ka jingai NOC ka dei ka jong ngi hi kum ki khun, kum ka elaka hi baroh kawei, naduh ki rangbah shnong ki elaka. Bad ka elaka hi baroh kawei. To ngi kum ki nongshong shnong jong ka elaka, ha ki por kiba la dep ngim tip kane ka jingsma jingthung jong ki coke ka ktah haduh katne ïa u paidbah. Mynta ha ka por ba kine ki trai coke ki wan pan ïa ki NOC na ki rangbah shnong, ki ong ïa ki rangbah shnong, ngin leh ïa kata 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 kaba donkam. Ngin pynbiang ïa ki kot, ngin pynbiang ïa ka lyer, ngin ym, ki tdem ruh ngin ym pynmih shabar jong ka area kaba don kato ka coke factory. Hynrei ha ka por ba la dep pat ban shna ïa ki coke factories, la ki tdem la ai pat sha u paidbah. Ka jingktah ïa u paidbah mynta ka long ngim lah ban batai shuh ïa phi. Naduh ba ki dep ban shna ïa kato ka plant, kato ka sngi hi ki la trei naduh dang step haduh dang step, ka la ki dang shu thang beit kita ki coke factory. Lada ka sorkar kam khang ïa kine ki coke factory, ngi kum ki khun jong ka elaka ngin ym ailad. Ka sorkar mynta ka la ong, phi la ïohi hi ha kine mynne ruh ki dang shong ki ong ngi ngin pynduh ïa kito kiba illegal. Te ïa kito ki legal pat kim nang lang. Te ngi kum ki khun jong elaka mynta ngin ym kwah ba kin neh hapoh ki elaka jong ngi ïa kine ki coke factory. Ngi kwah ban pynduh noh baroh naduh kito kiba la biang ïa ki kot ki sla bad ïa ki kot ki sla mo baroh kiba don hangne hapoh kiba la ai da ka sorkar. Ki khun, ïa kita kaba phi ong ki khun ki kti jong ngi mynta kiba don shatei shapoh elaka jong ngi, ha ka por mynmiet ruh ki khih thiah. Namar ki pan ka um, ki ong ai um. Ha ka por ba mynshuwa kim ju pan, kim ju pan um mynmiet. Oh, jong kim ju pan um mynmiet. Hynrei mynta pat ki khun kiba don hapoh ka elaka jong ngi ki tang shu khih thiah, tang shu khih thiah ki pan ïa ka um. Ai um, ai um, ngi ym dih namar ba u ryndang u la. Ym don jingmyntoi ei ei ruh. Naduh ba wan kine ki coke ha ki por kiba mynshuwa ruh ngi im hi kumba ngi ju im hi. Te mynta ki coke ki wan shane, ki wan shapoh sha thaiñ jong ngi ruh ngi kumjuh hi, ngim khuslai, ngim pyrwa mo ïa ki por kiba ngi la, ngim ba im ha ki por ba la dep. Ha ka por ba ki coke ki wan mynta ka jingkyrduh jong ngi nang nang kyrduh. Kyrduh ka jingtrei ka jingktah namar ba hangtei te mo ngim lah ban ong te ka jingtrei mynta ka nang hiar nang hiar naduh ba wan kine coke. Balei nga ong kumta, kine ki khar poi ei mo ki wan bylla shapoh thaiñ jong ngi, ki dei tang ki kam trai ïa ki jaka. Ki kam trai ïa ki jaka namar ba uto u trai jaka hangto u don tang 5%, 6%. Te baroh 95%, 95 hajrong ki dei tang jong u dkhar. Tang 5% ki dei. Ki trai coke ki ju, ki pan tang ka NOC na ki rangbah shnong. Ka kyrteng ha ka NOC ki dei ka jong ki. Mo, te hynrei ha ka percentage kaba ki ïa trei lang bad u dkhar ki don tang 5%. Ka jingbun briew hapoh elaka jong ngi ka don to, hapoh elaka jong ngi ka don 40, 30, 40. 30 hi, 30 hajar. Oh, 30 hajar. Ki don hapoh elaka jong ngi ki don 34 chnong. 34 chnong, kumto ki don ni 40 hajar kumto.